katu ka step kaba kordor eh jong kane ka sngi kaba khraw kaba kyntang eh ka jong U Blei, kaba ngi ïashem kum ki khun ki jong u sa shisien pat lyngba kane ka program ka jong ngi Wan Ban Mane jong ka Good News TV Jingïaseng Samla KJP Sepngi. Ngi ai khublei ïa phi lang baroh ki paralok kiba ïeit kiba kordor ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba donbor tam, U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ha kane ka step pat ngin ïoh ban ïapuson ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem katkum na ka shithi u Jakob lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 17. Ka shithi jong u Jakob lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 17. Ki kyntien kiba ong kumne: Hynrei kata ka jingstad kaba na jrong ka long kaba nyngkong, kaba khuid, ynda kumta kaba suk, kaba shah jemnud, kaba ngeit eh, kaba dap da ka jingisynei bad da ki soh babha, bad kaba khlem ñiew shiliang khmat, bad kaba khlem arsap. Ka bynta pdeng jong ka jingïasyllok na ka por ka long ka jingstad kaba shisha. Ka jingstad kaba shisha. Haba ngi ïakren ïa ka jingstad, ka jingstad kaba na jrong bad ka jingstad kaba kynja pyrthei, ka don shisha ka jingïapher ka jong ka kaba khraw katta katta. Lada ngi pule na ka shithi ka ïathuh ïa ngi hangne, ka shithi jong u Jakob ka ïathuh ïa ngi lyngba ka dkhot kaba 15, kaba 16, ka ïathuh ïa ngi ba ka jingtrei jong kata ka jingstad kaba kynja pyrthei ka wanrah ïa ka jingpihuiñ, ka jingïapyneh dohnud, ka jingpynkhih win, ka long ruh kiba kynja doh, kiba kynja ksuid. Kiba kynja doh, kiba kynja ksuid. Hynrei ha kane ka dkhot kaba 17 u Jakob u pyni hangne ïa ka jingtrei jong ka jingstad kaba kynja bneng kaba wan na U Blei hi, kiba long ka jingai sngewbha U Blei. Bad ha kane ka step to ngin ïoh ban ïapuson ym ïa ka jingstad kaba kynja pyrthei, hynrei ïa ka jingstad kaba kynja Blei. Ka jingstad kaba kynja Blei kaba dei ban paw shynna na nga, na me, na phi ban sei ïa ki soh ha ka jingim kaba man la ka sngi. Kata ka long kaba nyngkong eh. Ka dei ka jingstad kaba shisha kaba ma nga bad ma ngi ngin ïoh, kaba wanrah ban pynkhuid ïa ka dohnud ka jong ngi ban ïohi ïa U Blei. Ka dohnud kaba khuid ban ïohi ïa U Blei. Kumba U Jisu ha ka Gospel Mathaios 5:8 ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne: Suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Kane ka pynshisha ba ki briew kiba jngut ka jingmut ka jingpyrkhat kin ym lah ban ïohi ïa U Blei lano lano ruh, namar la kah syrngiew ïa ka da kane ka pyrthei. Ki lok kiba ïeit, nangta shuh shuh ruh ka jingstad kaba shisha kawei pat ka wanrah ïa kata ka jingsuk. Ong kane ka shithi jong u Jakob, ka wanrah ïa ka jingsuk. Ka pyrthei kam lah ban ai ïa ka jingsuk kaba shisha ha nga ha ngi kum ki briew, hynrei ngi ïoh ïa ka jingsuk kaba shisha tang na une U Blei jong ngi, uba dei U Kpa jong ngi. Ka dei ka jingsuk ka wanrah ïa ka jingïalong kawei hapdeng jong nga, hapdeng jong ngi bad U Blei. Hato ngi la ju shem ne em ïa kane ka jingsuk kaba synshar ha nga, kaba synshar ha ngi kum ki khun ki jong U Blei? Ngi la ïoh mad em ïa ka jingsuk? Namar kata kane ka dei kawei na ka jingstad kaba shisha kaban ai ïa ngi. Nangta shuh shuh ruh hangne u ïathuh ïa ngi ruh ba ka jingstad kaba shisha ka wanrah ïa kata ka jingjemnud bad ka jingsngewrit. Ngi kynmaw, ngi tip ba ka jingjemnud kane kam lah ban ïaid lang ryngkat bad ka jingsarong. Kine kim ju ïalong lok lano lano ruh, lada ïada katno katno ruh, hynrei ha kawei ka sngi kane ka bthei beit phar ïa ka jingshisha ba kine kim ïadon bynta lano lano ruh em. Namar kata ka pynkynmaw ïa ngi ban ïoh ïa ka jingstad kaba shisha, ban ïoh ha nga ha ngi ïa ka jingjemnud, ka dei ka spah ba ka dei ka jingstad kaba kordor eh kaba U Blei u ai ha ngi ban pynsan ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Nangta shuh shuh ruh hangne ka bynta kaba sah kaba bud hangne, ka jingstad kaba shisha ka wanrah ïa kata ka jingngeit. Ka jingstad kaba shisha ka wanrah ïa ka jingngeit kaba skhem. Ki briew kiba ar jingmut kine kim lah ban ïoh ïa ka jingngeit kaba shisha. Ka jingartatien ka dei barabor u maw jynthut ïa ka jingngeit kaba ki ki don, kaba ngi ngi don. Hynrei namar kata, lyngba kane ka por kaba kordor eh ba ngi ïohi hangne ba kata ka jingngeit kaba shisha ka jong ngi, ka jingstad ba shisha ban ïoh ïa ka jingngeit ka dei beit tang da ka jingngeit kaba sngur kaba ma nga bad ma ngi ïoh pdiang ha ka, ngi ïaid ha ka. Dei tang kata ba ki briew ki ïohi bad ki mad ïa ka jingngeit kaba skhem ba ma nga ma ngi ngin ïai mad ïa ka jingngeit kaba skhem ha U Blei jong ngi. ban ïohi shisha ba kane baroh ka dei na ka jingstad kaba shisha ba U Blei u ai ha nga ha ngi ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit kaba ngi la ngeit. Nangta shuh shuh ruh hangne u ïathuh ïa ngi kawei pat ka jingstad kaba shisha ka pynmih ïa ka mynsiem kaba isynei. Ka jingisynei Khristan ka pynpaw ïa ka jingisynei U Blei. Phi lah ban shem ruh na ka Gospel Mathaios 5:7, kawei na ki jinghikai jong U Jisu ba ong kumne, suk te ba isynei, naba yn isynei ïa ki. Ka dei ka jait jingïeit ban isynei, ka dei ka bym kwah ban wad burom, ka bym wad daw, ka bym wad ruh ïa kiei kiei tang ïa ka ma lade, lade ban ïoh khmih, ban khmih nong, ban khmih lynti ban ïoh nong tang ïa lade. Kane ka jait jingïeit, jingïeit jong ka jingisynei, ban pynïoh shisha ïa kane ka jingstad kaba shisha, ïa ka mynsiem jong ka jingisynei, U Blei u la ai ha nga ha ngi, ka shong ha nga ha ngi kumno ban pyndonkam ïa ka. Nangta shuh shuh ruh kawei pat ka jingstad kaba shisha ka wanrah ïa ka mynsiem bym ñiew lane leh shiliang khmat ïano ïano. Khlem don ka jingkhohñioh mynsiem, leh ïa kaei kaei da ka jingsngur mynsiem, da ka jingshaniah, bym don ka jingartatien ei ei ruh em, namar kine baroh ki long ki soh jong U Blei, kiba wan na U Blei. Namar kata ngi sngewthuh biang biang kumba ka shithi Jakob ka ai ka jinghikai kaba kordor eh ban wanrah ïa kata ka jingstad kaba shisha, ba ngin ïoh ïa ka mynsiem ka bym ñiew shiliang khmat ïano ïano ruh. Ïa long lang kawei, ïa don lang ha ka lynti kawei na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Nangta kawei pat ka jingstad kaba shisha ka wanrah ïa ka jinglong kaba shisyrtap mynsiem. Khlem don kano kano ka mynsiem arsap, ka mynsiem shukor kam don, ka jingleh mynleh kam don. Ka dei ka jingstad kaba ki sngewthuh ïa ka hok, ki sngewthuh ïa ka jingleh ïa ka hok, ki sngewthuh ba ka dohnud ka jong ki ka don ïa ka hok. Namar kata ka dei ka jingstad ka wanrah shisha ïa ka mynsiem ka bym don ka jingarsap lano lano ruh. Namar ngi long beit tang kawei ha ka mynsiem ba ngi la don, bad tang kata hi ngi ïai don ha ka jingim ka jong ngi, tang kawei ka jingmut bad U Blei, khamtam eh ha khmat ki briew hangne ha sla pyrthei. Namar kata, lyngba kane ka por, lyngba kane ka jingkhubor jong ka jingsyllok jong ngi ha kane ka sngi kaba khraw eh kaba kyntang ka jong U Blei, U Blei u khot ïa nga, u khot ïa ngi ba ma nga bad ma ngi ruh ngin sngewthuh ïa kine kiei ki jingstad kaba shisha kumba nga la dep jer shakhmat. Nga ngeit baroh phi la ïoh ban sngew ïa ka. Bad phi lah ban pule ruh na kane ka dkhot, na kane ka bynta, ka dkhot kaba 17, phin ïohi ïa kata ka jingshisha. Bad ba phi ïoh ïa kita ki jingshisha, haba ngi ïoh ïa kane ka jingshisha, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli, mano ban dei uba stad lane kaba stad bad kaba shemphang hapdeng jong phi lane hapdeng jong ngi? Mano ban dei kiba stad hapdeng jong ngi? Nga ïeit ïa ha nga ha ngi ban ïa puson janai ïa kane ha ka jingim kaba man la ka sngi. U Blei u khot ïa phi, U Blei u khot ïa ngi lyngba kane ka sngi hi baroh kawei, ba ma nga bad ma ngi ngin ïoh ïa kane ka jingshisha ba la ïoh shisha. Un pynshait bor ïa ngi kum ki khun ka jong U Blei, ba kum ki khun ka jong U Blei ngin ïoh mad, ba ngin ïai mad ïa ka jingstad kaba kynja Blei. Haba ngi dei shisha ki khun jong U Blei, ngim artatien ei ruh em, ngi ïoh mad ïa ka jingstad kaba kynja Blei ha ka dohnud ka jong nga bad ka jong ngi, kaba wan tang na une U Kpa jong ngi uba ha bneng, u la ai ha ngi U Kpa uba shisha. U Blei un da ïoh ban kyrkhu, U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh iwei pa iwei, ki lok kiba ïeit kiba kordor eh ha khmat ka jong U Blei. Un ïoh ban kyrkhu ïa phi haba phi don hangno hangno, ba phi peit lyngba kane Good News TV, lyngba kane ka program ka jong ngi. U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa phi ba phin ïoh shisha ïa ka mynsiem, phin ïoh shisha ka jingstad kaba shisha kaba wan tang na U Blei, ba phin im ha ka jingim katkum ki dei ki soh jong ka jingim, kumba ngi la ïoh ban ïa puson ha kane ka step. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ba la shahshkor, un kyrkhu ïa ngi lang, un kyrkhu ruh ïa kane ka sngi kaba sah baroh jong ka jingshakri jong ngi ïa U Blei, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me sa shisien pat lyngba kane ka program ka jong ngi Wan Ban Mane, kaba ngi don ha kane ka sngi kaba khraw eh ka jong me ban shahshkor ïa ka jingsyllok kaba lyngkot ka jong ngi na ka ktien ka jong me, ban ïoh mad ïa ka jingstad kaba shisha. Trai, me ïohi, A Trai, ki khun ka jong me. Me ïohi ïa ngi kumba ngi long hapdeng kane ka pyrthei kaba ngi ïaid ka jingstad, hooid ka la nang roi ha ki liang baroh. Hynrei hapdeng ka jingstad kaba kynja Blei, ngi ïai pan, ngi ïai pan na me ba ngin nang roi kyrhai na ka sngi sha ka sngi. Trai, ma ngi iwei pa iwei baroh ngi donkam shisha ïa katno tam eh ïa kane ka jingstad kaba kynja Blei kaban don ha nga ha ngi, ha ka mynsiem ka jong nga ka jong ngi, kaban ïarap ïa ngi, kaban pynmih ïa ki soh jong ka jingim kaba man la ka sngi ban sakhi ïa me, A Blei, hangne ha sla pyrthei. Trai, ngi sngewthuh da la ka jong ka bor ka jong ngi ngim lah ban leh ei ei ruh em. Hynrei Trai, ngi duwai ba ka bor ka jong me laba u Mynsiem Bakhuid jong me un ai bor ha nga ha ngi ba ngin ïaid da ka ktien ka jong me, ba ngin ïoh mad shisha ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kane ka jingstad kaba kordor eh, ba me la ai ha nga ha ngi, me la saiñdur ïa ka longrynïeng ka jong nga ka jong ngi katne kumba ka long, nangne shakhmat shuh shuh me nang pynjanai ïa nga ïa ngi, me nang ïaid da ka bor ka jong me, ngi nang ïaid ha ka burom ka jong me. To ïalam ïa ngi, to kyrkhu, A Blei, ïa ngi lang iwei pa iwei baroh haba ngi ïoh ban shahshkor kumne, haba ngi ïoh ban puson bad me, haba ngi ïoh ban mane bad me, A Blei, lyngba kane ka program. Ngi duwai ïa ka jingkyrkhu kaba kynja Blei jong me, to ai ha ngi lyngba kane ka step, lyngba kane ka sngi hi baroh kawei, ngin ïoh mad kyrhai ïa ka jingbam kaba kynja mynsiem, ngin ïoh mad kyrkhu ïa ka jingngeit kaba skhem ka jong ngi, ba ngin nang pynkha ruh ïa ka jingim ka jong ngi ba man ka sngi ki soh ka jong ka, ba ka jingstad ba kynja Blei ka jong me kan roi kyrhai na nga na ngi kum ki khun jong me hapdeng kane ka pyrthei ba ngin long ka jingshai. Shim, A Blei, namar kata kane ka por ba dang sah ïa ngi lang, to kyrkhu ïa ngi, kdup piam ri sumar ïa ngi lyngba kane ka por baroh. Ngi buh kti ïa me tang Trai Jisu Khrist ban ïa duwai. Amen.